Wei neki arngut ki basyalan bat ai bistor ban pendon kam ban siat penma hajan ying sa Salman Khan. Si benta kajing berthen persya ya kajing im jong une uteng shop ke Bollywood. Bapau bha ha ka film Tiger Zindahe. Basa ha Bandra ha Mumbai. Ubala syakam na Punjab ha ka arpnu tarik uyayong. Uba kerteng u anu thapan. Badang lai pu asnem kerta. Lakenno ba ula shim jendat ya laka jong ka jing im hapatok henne kasngi ong ki thammai khubor. U anu thapan u bala syakem na Punjab bat syakset patok. Ula lej syajaka lej bar ka badon senda ka along bala set ya u hapdeng kapor khatwe bejemen step bat ula penyap ya lade ha ka jaka lej bar. La set ya u ha ka wei na ki kamra bala set ya shiphongut ki wei ba mal sendai ka along bat lapahara da ki saungut ki pulit. Hadin katu katne kenta om syem la yoi satya banwan phai na ka jaka lej syabar ha ka ba ki pulit apahara kila lej mi yodon ka bajia ya u. Bat kila lapen ban ya u hapdeng gajing bom tip breu satya ba ulas din phasi yalade da ka patrun panjama ba upong. Mau bat uwei pat ubasya kenno ubat tip kerteng Sonu Subhas Chandar la kenno la ai tiasiat bat pendon kam ban siat penma syabar ka yingsa jong utei uteng shop Bollywood ba pau nam ha ka film Tiger Zindahe ka balaja ha ka khatsau tarik uyayong. U police officer ba khmi ya ka patok kila jam syakmat ya ka jing tokit syaphang ka jing im jong anu thapa hapo ka along balaset ya u. Ong githmai khubor ha ka ju kapor u senior police officer barim ka Maharashtra u PK Jain. Ha bakren syakilat pathai khubor syaphang ka jing yap kinu kirunar basya set ne ki koidi hapo along ne hapatok kadai ka kes ki bakam ban penyap breu. Barok ki pelit ka along bat ka police station kinsya keli jing keli tokit da ka CID. Ha kabayadai bat ka kes ong ujen. Uni uhe pulit officer barim ula ong. Ha ka jing shisha ka tenat pulit kadai ban lej mi lej jurip ka babnia ya kano ka along lock up balayo letse ki la bandon kino ki jaityar ba ki basya set ki la ban pendon kam persya ya ka jing im lanet don napdeng jongki ba pendon kam da kano ka boj jing penyap. Ha kabayadai bat ka jing jasit pistor syabar ka yingsa Salman Khan sa arngut ki weipat ki bala syakem ki dei uviki kapta bat sakar pal ki bala kenno set pistor ha kapor ba ki dang don da ka thuk bat kini ru ki dang sya set patok baro arngut kila paudur ha ka video CCTV ba ki dang mi na ka jaka da ka thuk la siat penma hajan yingsa Salman Khan. Baro saungut ki dei ki bala tip bej bat don ka jingesno ki kam pentrim bat usnar dakaj uba don uba sya set patok u Lauren Bisnoy ubala long wei na ki bala thwet bat shimkhya hapo ki kendon ain daga tenat tokit persya ki kam leno ka National Investigation Agency ubadon kti haki kam rakbor penyabriu lute dawa pisa rong bat mi beain na shiliang khaput bat syalan penpoi tersiat bat drugs bat kiwei ki jingdi penbuaj beain bat ki jing syalan bat rep kenja bat syalan kiat beain. Ka Mumbai Crimes Branch ha ubnai balala kalalap bat yoklum sauteli ki sakhi bakhlain persya ya u Lawrence Bisnoy bat ya upara jong u amal Bisnoy. Hadin baga Crimes Branch kalapan bena ba kini baro arngut ki suba bahakmat hakikis pentrim bapher. Nadu unaiwing hajar arpuar Salman Khan ula yo ka jing pahara da ki bor pulit hakathop jingma Y+ na ka daw ka jing sya berthen
ha kidakait jong ka kenhon u Lauren Bisnoy bat uwei pat usnar dakait u Kurdi Brar.